Te paralok, kane ka dei ka lucky draw kaban pynlehkai ha ka 8 tarik jong une u bnai November. Ïa kane ka lucky draw ba la pynïaid da ka Holy Family School Khliehriat. Te ka dor jong ka tiket, 30 tyngka shi tiket, 300 tyngka shi book. Ki prize hangne, phi ïohi hangne, ka first prize dei ka Jimny, ka brand new Jimny, ka second prize dei ka Alto K10, ka third prize dei ka Scooty. Bad dang don shuh sa ki consolation prize haduh san tylli, kita dei san san hajar marwei. Te ai por ruh ïa phi ban wan shim ki prize jong phi hadien ba la dep pynlehkai ïa kane ka lucky draw haduh 30 sngi. Lada phim don ha kane ka jaka ban pynlehkai ruh ka long hi. Te ïa kine ki lucky draw phi lah ban ïoh ïa ki sha ïew sha hat. Bad kumjuh ruh phi lah ban thied ïa ki lyngba ka online ruh. Te nalor jong kane ka Jimny dang don shuh sa kawei pat ka lucky draw, kata dei ka express lucky draw ba la pynlehkai da ka iPhone 17, ka brand new iPhone 17, lane da ka pisa kaba 50 hajar. Lada phim treh ïa ka iPhone, phi lah ban shim da ka pisa 50 hajar. Ka second prize pat 15 hajar, third prize 15 hajar. Te ka dor jong kane ka express lucky draw 20 tyngka shi tiket. Te kino kino ki paralok kiba kwah ban shim ïa ki tiket jong kane ka lucky draw, phi lah ban shim online ruh. Phi lah ban WhatsApp ha une u number 6909578721. 6909578721 ban thied online ïa ki tiket jong kane ka lucky draw. WhatsApp ha une u number 6909578721. Khublei shibun.